ngakwa ya kaban pentip kani kapon nak betul jingtip jong ki pajba nong song snong jong ke jela bat kham tam jong kini ki lai teli ki jaka jong kini ki lai teli ki jaka kabangingim sya kalong kani ki meeting ki public meeting ki political meeting ki social meeting ki jing yaseng ki religious gathering yong ki jing yaseng bat ki wei nginum sya ha kini ki tarik nadu si tarik hadu sipau tarik ubnai me arpo wei kani ka containment measures ka mengisim kalong kan trekam nadu ka shitrik jong une ubnai menstep ka bamot nadu ka por san baji menstep shitrik bat kan kut hadu ka shipau tarik menstep san baji jong une uju ubnai ka baar ngi khanglut ya ki sports activities kino ki jaj jingla kai sports hakine kisgi ngin khanglut ya ki barok kabalai ki educational institutions kin khang barok nadu kasitrik hadu kasiphotorik komba ngalabatai nang ta shushu barok ki private offices kin khang like no kitu ki private offices ki batrei lani ki ba deal lani ki ba pay na kabenta ki essential services kini ki non essential central government institution yakini ru nginem sya bakin play like no bakin trei nala kijong ki yeng ki sem kijong ki baro kajingaya hakine kisngi nadu shitrik hadu cheporik ngim sya bat ngida kerpat ya ki pajba bakin sengau baha ban bot perking ya kane khnang ba kan monra ya kajingma ha ka yeng ka sem ha ka snong ka thal bat kumju ru ha ka jela barok away ki commercial vehicle ki kali ki bakit breu menta ka capacity jongka nila penhiar sya ka sipawa na ka sikilo 1 foot ya ka kapasti ka bajudon menswa ngila penhiar no mentaba kinkit tang 1 foot ka kapasti jongki but yakineru ka bangingin sya yakini ki public transport tang lada ki don ki kies ki biadai hakakot ka khia kum ka healthcare ki emergency services bat kumju akabedei bat kitu ki balik na kabentaban eye injection kabangi ong ka vaccination centers ka baki hap ban mi ban lej ya ka ban eye ka injection ki jongki ya ki bakum ki tangisha nang ta shu ya ki khna school ki students ki nong hikai ki teachers ki staff ki bahap ya ka ban attend ya ka exam ke jongki namar pitip adu menta ka exam kadang ya syakmat ya ki bakum kita ru ngisya tangba ya kita hap banyo ya ka permission leng bajong ki deputy commissioners nang ta shushu ke jinya na ka wei ke district sya ka wei pat ka district na Shillong lani ke ban wan Shillong
let's say na Shillong le na Natura le na Dijuai ki ban lech si ki wei pat ki district ya kaniru ngibu ya ka restriction bak kinnum ya yeng kum bajulong man siwa like no kum bang ong ya fi ki badon katuka emergency cases kila ban ya tang ba ki haban yo ya ka permission na ki deputy commissioners kumta na kaliang jong ka sarkar ni kerpat dakabas ngaukhia ya baro ki pajba nok syong snok jong ke jela ka jongi ni skutu ka don ka jingkta kirit kiria ki baya im jakpo man kasngi ten rei ngis ngausi bangi haban sim ya kanekarai namar ba ka jingkot ke jingkhia ka de ka priority na ka benta jong ka sarkar bat na ka benta iwei pe iwei inong syong snong ha ka jela meghala jongi barok ka wei